This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Ki nongshong shnong jong ka shnong Tynhiang kaba hap ha Nonglang Sirdarship, West Khasi Hills District, ki la pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur ïa ka jingthung sop sop ïa u Bah Brekstar Lyngkhoi kum u acting Sirdar kane ka shnong, kata naduh ba la pynduh Sordar ïa u Desming Roy Pariong ha u snem 2024. U Bah Stowing Stone Myrthong, Secretary ka shnong Tynhiang, u la ong ba ka daw ba la pynduh Sordar ïa u Bah Desming Roy Pariong ka dei namar ba ka don ka jingujor kaba la kynnoh ba u la leh shiliang ïa ki skim hapoh ka shnong khlem kano kano ka jingshisha bad ka hima ruh khlem da pynshisha ïa kane ka kam, hynrei ka la pynduh jubor ïa ka kam Sordar ïa u Bah Desming Roy Pariong. U la ïathuh halor kane ka kam, u Bah D Pariong bad ki nongshong shnong ki la ujor sha Meghalaya High Court bad ka kashari ka la ai ïa ka hukum ha ka 21 tarik Jymmang 2025 ïa ka District Council ba kan bishar ïa kane ka kam. Katba na ka liang ki paidbah ki dang ap ïa ka jingbishar jong ka District Council, hynrei ka hima ka la shu leh sop sop ban thung ïa u Bah Brekstar Lyngkhoi kum u acting Sordar khlem ka jingtip jong baroh ki nongshong shnong. U la kynnoh ba ïa kane la don kti da u Bah Phulasli Nonglang, Sirdar ka Raid Nonglang, bad u Bah Birbor Ïangtem, Secretary. Shuh shuh u la ong ba u la ïohsngew ba ka hima Nonglang ka khot jingïalang ïa ki nongshong shnong ha ka 24 tarik Jylliew 2025, hynrei ym shym la ïoh jingtip pat, bad haba kylli na uwei u dkhot Executive Committee uba dei ruh u nongsam shithi ïa ka shnong Tynhiang, uba la jubab ba ka jingkhot jingïalang ka dei tang ïa ka liang jong u Bah Brekstar Lyngkhoi. Hynrei kaba pynkyndit bad kaba pynlyngngoh ïa ki nongshong shnong ka long ba ha ka por janmiet la ïoh jingtip ba ka hima ka la thung acting Sordar sop sop ïa u Bah Brekstar Lyngkhoi. Na ka liang u Shillong Mail u la wad jingshai halor katei ka jingkynnoh na u Bah Birbor Ïangtem, u Secretary ka hima Nonglang, u la ong ba kam don kum kata ka jingleh sop sop ne leh jubor, hynrei une u Secretary ruh um shym la kren pynshai bha bad ong ba u bun kam. Ngi pynpaw ïa ka jingsngew pyrshah kaba jur ïa ka jingthung acting Sordar jubor u Sordar Nonglang, Bah Phulasli Nonglang bad Bah Birbor Ïangtem ba dei u Secretary jong ka hima Nonglang, Nonglang Sirsiat. Ngi sngew ba ka hima kan khot meeting ïa ngi ki nongshong shnong bad hadien ba ngi la tip ïa ka tarik kaba khot meeting ha ka 24/6/25, katba ngi dang ap ïa kata ka jingmeeting kaba shai na ui na ka hima, hynrei ngi khlem ïoh jingtip ei ei bad haba ngi kylli na uwei u dkhot Executive Committee uba dei ruh u nongsam shithi ïa ka shnong Tynhiang, u la jubab ba ka jingkhot meeting ka dei tang na ka liang jong u Bah Brekstar Lyngkhoi bad na ka liang jong ngi ngi la hun ïa kata ka jingïathuh jong utei u dkhot Executive Committee jong ka hima. Te hynrei kaba pynkyndit bad kaba pynsngew lyngngoh ïa ngi ki nongshong shnong ka long ba ha ka jingmut jong katei ka 24/6/2025 ngi ïoh jingtip ba ka hima ka la thung acting Sordar ïa u Bah Brekstar Lyngkhoi. Hadien ba ngi la twad jingtip, kita kiba shah khot ban leit meeting ha katei ka sngi ki don ruh kiba saiñ khlieh ïing wat la kim pat don ïing ruh. Kumta na ka liang jong ngi, ngi dawa ïa ka hima, ngi pyrshah jur ïa ka jingleh jong ka hima namar ka jingbym pyntip ïa ka meeting kaba date 24/6/2025. Ngi pyrshah ïa ka jingjied acting Sordar khlem ka jingïadon lang baroh ki longïing longsem jong ka shnong. Ngi kyrpad ïa ka hima ba kan sei madan ïa kita ki longïing kiba saiñ ha katei ka meeting kaba date 24/6/2025. Kaei ka jingthmu na kane ka jingmut jong ka hima ba kat ka jingthung acting Sordar khlem da khot lang ïa ki longïing, lehse kane ka jingleh jong ka hima ka lah ban don ei ei sha lyndet. Ne ka hima kam ñiew shuh ïa ngi ki nongshong shnong hapoh shnong Tynhiang, khnang ba khnang kaba hap hapoh hima Nonglang, Nonglang Sirsiat. Ngi dawa ïa ka hima ba dei ban pynshai halor kane, khnang ba ki paid nongshong shnong kin shai. Te na ka liang jong ngi ki kyrpad ïa u Chief Executive Member jong u CM jong ka Khasi Hills Autonomous District Council Shillong ba dei peit ïa ka tnat elaka ban ïathuh lem ïa kane ka jingleh donbor ka hima. Na ka liang jong ngi ki paid jong ka shnong Tynhiang, ngi la shim ïa ka rai ba ngim lah ban pdiang ïa ka jingleh donbor jong ka hima. Bad ngi dawa ruh ïa ka hima ban pynduh mardor ïa u acting Sordar, bad lada ka hima kam pynduh, na ka liang jong ngi ngin sa shim da kawei pat ka sienjam. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.